ngidon kampat ya ki nong hikai ki ba pensai A B K D A X N S E G J L M N O P R S T U W Y A B C D E F G H I J K L M N O P R S T U V W X Y Z. Tika VP hi ka hikaya nga ya pi nadu a ba nadu y. Bat kane ka baduna, kane ka batam, kane ka badum, kane ka bashay, kane ka ba stem, kane ka bali, kane ka bayong, kane bisi ki deban sam nga ba pi ki pankhana mo, ki pankhana nang ta ka repairing school nang ta ka manan football nang ta kita ki mo sibun nang ta ha ka banya day nang ta ki nong rep ki nong riang nang ta kita ki rijing nang ta kita ki nong ri jingri nang ta kita ki nong mo kita ki nong ko ta ki babunjay hagi par manusia om donte unong pensay kumne. Kumno te ngitip. Om donte unong pensay. Balay. Teka ika mga kwa berkan na kapor kalong ba. Nga ay kublay. Kitbok kitriang ya iba Powell Soklet na ka mau rasan constituency. Ibala pensay pet ba. Siapang ka scheme MDC. Te. Hoy. Nga de uba biktam. Hagi por manusia. Bat ka jebing juga ka sadin hagi por manusia. Ngamtip ya kita ki scheme MDC. Kibadan hadu kata-kata. Te haki por mensualay ngiyo gino hikai ki bom ler. De nomor takanong rim. De lor katakanong rim bangim tipat. Ya kita ki skim MDC ki balabha ya kanong ka konstitusi ya kanong ka tau. Te hoy kumbang ajukan na kapor. Nakal yang jong ka voice of the full party kami siya ka partai om baka kamais pa. Om baka kwa kwan mentoy simet. Henry ki donru kani kemensim kumno ban sandur namata jenga bat yang pi. Kumno ban sandur ubarep kumno ukundu ya kita ki jinge. Ubari jingri kumno ukundu ya kita ki jinge. Ki kontraktor kamtam le ki kontraktor ki bomdon hakane kaliang sorkar ngong ya pi kibun ki jinge ki ba maki kiman. Te kumangi ki pajba na ka por ngi mat bai ya kini ki jinge mar balai na marba ngiyo pat ya kita kinong hikai ki bom hikai ngi yau udak ubangi ngi deban tip te mata nadu baka voice of the full party kami partai ngong yapi nadu MP jengi nadu ku presiden jengi bat ki wiki MLA bat ki wiki nong kersan ka voice of the full party ngong yapi ki persai ba yangi na kapor ki persai yangi kane ka baduna kane ka batam kane ka badum kane ka bashay kane ka ba stem kane ka bali kane ka bayong tinang lang jigi pajba sibun ngiyo ka jingmatoy nadu ba ka voice of the full party kami partai te nakaliang ka juga perlu bije ngas ngeu kendit hadu kata-kata ba nakaliang jongki MDC ru kidon kene ka scheme te hagi por mensua ngam hoy ngatip ba kidon ki scheme monumla henry ngam tip tikna full detail juga ngam nam tip ba ka scheme MDC kadon ka jingmang namata jingi ki pai ba namar balai ku mengala de kanan ba namar unong hikai hi barbor yo khna school da kimnom hikai uneu de a uneu de bi uneu de ke uneu de di uneu de kumta ter re khna school mtep tete lor kata kanong rimba ngidon kampat ya ki nong hikai ki ba pensai A B K D A X N S E G J L M N O P R S T U W Y A B C D E F G H I J K L M N O P R S T U V W X Y Z. Tika VP hi ka hikaya nga ya pi nadu a ba nadu y. Bat nadu e hadu z. Ha. Dilo na taga ng rimba, mangikipay ba ngitip. No. Nga ay kublay kerpang, kitbok kiriya nga ay kublay kerpang yay ba, Powell Soklet, ba ki UMDC jong ka Voice of the People Party na po mau tatrasyan. Sibun, mangikipay ba, ngiyo mersim, kajing persay, jong iba Powell. Hoy. Nakaliang ki MDC mo, ki pankhana mo, ki pankhana nang ta ka repairing school nang ta ka manan football nang ta kita ki mo sibun nang ta ha ka banya day nang ta ki nong rep ki nong riang nang ta kita ki rijing nang ta kita ki nong ri jingri nang ta kita ki nong mo kita ki nong ko ta ki babunjay
hagi par manusia om donte unong pensai kumne. Kumno te ngitip. Om donte unong pensai. Balai ki pensai, balai bakim non pensai yang ngapa dia pi hagi par manusia. Namar baki kuak ban develop ya ka pla ka jengki. Ki kuak ban develop. Adu ba mi ka deka voice of the people party on pi nadu a hadu y ngilatip. Ne nadu e hadu z ngilatip. Kai gene. Kane kata kisah katakan nongrim lei. Kane kisah katakan nongrim. Kabaki kuak ban radin kong ya ka bamsap ka bampong. Kabaki kuak ya ban pengkiu nam taka imlang ka salangka sensar ka kadar ka pule kadangle hapo jong gane ka jala ka jongi. Pi pilot mata syak ek ba pi pai perlo biye. Ki pai ba ke do jingkar mendot. Tidak ada mi ka ni ka voice of the people party. Hai te ibenta ngidang don pat kata ka jingkermen. Te hoj perlo biye. Ladangi bakla haka next kata ngilakut. Kanong rim ngi pi ngidei bandon kita kino ngelam ki bastat. Ngidei bandon kum kita kino ngelam ki bastat kenang ba kita kino ngelam jingi kila ban yasat nama ta ke jingi jonga ba jingi pi lada kino ki briu ki madabar kim nut ya kaban kerhu lada ngidon kino ngelam ki bastat. Adu ba mi ka voice of the pool party ngi ki paj ba ngeliok ka jingstat ngi ki paj ba ngeliok ka jing sepang ngi ki paj ba haka caka ka ba ngimem tip ngila tip pat ka jingkermen. Te tangane paro bi ki video ke cakang ka por ka pada ye ban nga ai mal sim juga bat kenturu yang nga ka e ka bagari ban kan bat ka e ka ba ngomde ban kan no ringa i ye pi kum ki parlo ki juga ki baju skonder apa ban pe ya ka video ke juga tangane ki video ke juga haka ka por ka pada kuble sipur.